Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nong yalam ka TMC henek sngi klaple pat ba yaga jingle kai football hamelim ha ka ba uba yo bor lengdo ubade u convener East Khasi Hills ula lang u kongsan bad uba Harold Kongset kumusembut kongsan ha ka jingdan lang u kertong ka seng namelim constituency uba Samuel Hasa bad ki wigiwe ha bakren ha ka nekas ngi nakalyang kinong yalam ka seng ki pen pau ya ka jingkemen ba ki yo pen long kum kini ki jing yale kai ban kentiu ya ka sap jong ki samla ka than ula ongru ba ka seng ka pet ban kentiu ya ka sap ka phong ka ba ki samla kidon kham tam ha ka jalla baro ka we ula ong ba ka seng kan tre shitom ban kentiu ya ka sap ka phong ka ba ki samla kidon bat ya ka yo ka kon Hagane ka jinga ko bele kai football kidon hado life of art liki ken hon bat kane ka jinga le kai kan ne shitayo kan thi hagane ka sni play ki ar ken hon ki balami ban yale kai ki dei karngi bat ka linkin Kermen scam bapin say la ki jong ki sap ki phong ki bapidon ban pen i kita ki jingnang ki jong fi ha kane ka por ngai khublei ya phi baro ki nong song snong jo kane ka snong ringi ba mafiru lengba ka jingdon ka jong phi ka pan singa nyingi iwei pe iwei ha ka ne ka por bat kham tam e ka ai man simro ya kini ki player ki jongi te ngam don sibon ki ka ne ka long tang sibenta bangin wanra ya ka jingya ka jingya teli bat ha ka ju ka poru bat ban ai ka jing slur ai man sim ya phi ki rang yele kai jong ka ne ka dong jong ka ne ka thain ka jongi khanang ba ngi kerman scam banang ne shakhamat pin nang la shushu banjam shaprang hakiwei patki jingle kai ki bapher ki ransan ki bapher bat kanam long leno e ya kane ka jingle kai ka jongphi ni kalong sibenta kumnu ban kentiu ya ka sports umde tai ka sport ha ka football hande hakiwei pat ki sports ki ba ni ki samla phi just smart banyale bat kane ka team lane kane ka party barobor kadan hakman kumno ba ban yang ban wan ban penslor ban ai ya ki jing ya samla ka jing tu bakin long tiba kloi ban kwat smart ha ka kai football lahan no ka bar kan wei par ki nyela kai nomor da ka jing nyela kai hak babun ki jat nyela kai kan topik football ki samla jongi kinam yo por ban perkhat chapan ki jingben basneu henrei kin ka minsip jongki ka jinglong jongki ka long aktif nam ta jong ka sports ba ki kam bapha na ka banta ke mlang salang ngasgo wa kadai ka burom ka krau mainam talang ba phiang ne bat barbor ba ka seng jongi ka all india tiamlo congress ka kwa barbor wan kentiu om tang ya ka sport sang de ka jala jongi noi hak bon pat ki benta ki badai nak benta jong ke mlang salang bat dai leng baka sports bang yo e jing kairu bangin ngim dai bandu jing kermen te gani ka sni ha ka bangin sedang ya ka sports ya kan ka football bat ni khimilti bapnet le bha bat kan ka team ka job kan ra ka jing mento ya ki player Ndagi baremru kamut ba ka jingele jong fi kalakot ndagi por kinang ya na ka por namar ni digi samla ban khimi lenti ba fin yo ka jing hikai na to ka jingrem jong fi bakumnu pin le apat haki por bandangwan te ngamla kham dai khublei ru ya kini ki referee ki linesman ki nong bishar ki ban sim ka jing bishar ban penbej lani ban rai kan ko team ka ban job hadu ka final Teknik form tang na itino skini ki referee linesman.